Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ka office jong ka blood bank civil hospital Nongpo, haringkat ka jing trelang bat ka Confederation of Riboy People Central Body, haka khatlai teruk julia orjar arpo, kalar khe ya ka World Blood Donor Day. Ha blood bank civil hospital ha ka ba kinoyalam bat ki khot jong di ka seng ki lano senyang da ka ba IA ya la ka jong snam na ka bentaban penlat im ya ki babun ki bensim ki badan kam kerke ya ka snam ha ka pang stom ha kini ka jing ai snam a da ki khot jong ka Confederation of Riboy People lai don ringkat langru ka medical superintendent jong ka civil hospital Nongpo ka Dr. GB Misel ka Dr. Wanisha Nongpur ka bade in charge ka blood bank Nongpo bat kentup ru ki nos bat kumju ru ki noyalam bat ki khot ka kop Hapo kajing alam jo Presiden ka Confederation of Riboy People uba bandari rentetiang. Ya kan program dia ke sen ke benukong ngla organize mentala new sen prasen mat ngi nak liang member jong ko mi di balak loi benno senyang ya ke snam shi pai ba ki den kam ya ke snam ka por ba ki den kam tengah kentui ki pai ba ka dong riboy ki samla sobha ban ya sim kya ban don ke mensem benno senyang lem shi ki pai ba ki den ka dong riboy jungi bakin nang yai buat ya ke nuksa ba ni nak liang jungi ngla sedang menyelam sekhmat namar ki doktor hi shwab kin sim kasnam napi ki haban test dadila biang nadong sedong kin sasim lada phim biang kinum sim tengah ketui samla kadong riboy long ki ba lakloi banno senyang ya sidrop kasnam gujung phi cheki ba dan kam tetang gini kinten nakalang gujungi nakalang Confederation of Riboy People Bleshbon